Ki shipai ka Pakistan ha ka sngi U Blei ba la lah ki la ïathuh ba ki la ïoh ban pynïap haduh 54 ngut ki lehnoh kiba la pyrshang ban wan rung tuh sha u pud u sam jong ka ri lyngba ki jaka khappud shatei sepngi ka Afghanistan. Ïa ka jingpyrshang jong ka kynhun kaba bun bah ban wan rung tuh lyngba u pud u sam jong ka Pakistan Afghanistan la lap da ki bor pahara ki jylla ka thaiñ shatei jong ka Khyber Pakhtunkhwa hapdeng ka sngi Thohdieng bad sngi Saitjaiñ ba la lah, ong ka khyrwoh ki shipai. Ka kynhun jong ki lehnoh jihadi ka la pyrshang ban wan rung lyngba ka jingkthah jong ki nongsylla na bar ri ban leh ïa ki kam pyntriem ha u pud u sam jong ka Pakistan. Ka la ong da kaba bynrap ba haduh 54 ngut ki lehnoh ki la shah pynïap. Ka Pakistan ka ïakhun pyrshah ïa ka jingkiew jong ki kam lehnoh kaba la wan jia ruh hadien ka jingwanphai biang jong ka Taliban ha ka bor synshar ha u snem 2021 ha kane ka ri ba marjan jong ka Afghanistan. Ha kaba ka Islamabad ka la kam ba ki nongthombor mynta ki la shong rieh tngen. Ha kawei pat ka bynta, ka India ka la kynnoh ïa ka Pakistan halor ka jingkyrshan ïa ka jingwan rung tuh jong ki lehnoh hadien ba ki riewkieng atiar ki la pynïap ïa 26 ngut ki briew ha ka 22 tarik u Ïaïong. Kata ha ka jingshah thombor kaba shyrkhei tam pyrshah ïa ki riew paidbah ha ka thaiñ Kashmir kaba don hapdeng ka jingïakynad mynta la bun phew tylli ki snem. Na ka liang ka Islamabad ka la kyntait ïa ka jingdon kti halor katei ka kam thombor. Ki shipai Pakistan ki la ïathuh ha ka sngi U Blei ba la lah ba ki la ïoh ban kurup ïa shibun bah ki tiar ïaleh, ki kuli, ki tiar pynpthei na kitei ki lehnoh kiba pyrshang ban wan rung sha Khyber Pakhtunkhwa. Kane ka la long ruh shi sngi hadien ba 15 ngut ki lehnoh ki la shah pynïap ha ki lai tylli ki jingjia ha katei ka jylla kiba la wanrah ruh ïa ka jingïap jong ki ar ngut ki shipai. Haduh palat 200 ngut ki briew kiba kham bun na ki bor pahara ki la shah pynïap na ki jingshah thombor naduh ba sdang jong une u snem ha ki kynhun kieng atiar kiba ïaleh pyrshah ïa ka sorkar ha baroh ar tylli ki jylla Khyber Pakhtunkhwa bad Balochistan, ong ka jingkheiñ ba la ïoh da ka lad pathai khubor. U Mohsin Naqvi, Myntri kam poh ïing ka jylla, u la ong sha ki lad pathai khubor ha ka Lahore ha ka sngi U Blei ba la lah ba ki kynrat bar ri jong ki lehnoh ki la pynbor ïa ki ban rung shapoh Pakistan. Ki shipai jong ngi ki la hiar kyrwit ïa ki na ki lai tylli ki liang ban ïoh ban pynïap haduh 54 ngut ki lehnoh, ong u Naqvi. Kane ka jingshah pynïap ka dei ka jingkheiñ kaba heh tam kat haduh mynta ka sngi. Ka Pakistan ka kynnoh ba ka sorkar Taliban kam shym la lah ban pynduh pyndam ïa ki seng lehnoh kiba pyndonkam ïa ka khyndew ka shyiap jong ki Afghan. Ka jingkynnoh ïa kaba ka Kabul ka ju kyntait man ka por. Na ka liang ka Pakistan ka la pynjur ïa ka jingpahara ha baroh ki thaiñ khappud naduh ki snem ba la dep hadien ki jingjia.